Yaro ya utrai. Ko himen ko para baid ha utrai Jesus Christ. Ngawan biang happy ban hikai kendiat syapang kabalang bard kaktin ublay. Las lemba ngadon ga jingang nude syapang bon ki baro badang jia hapadeng jongi saudong jongi kabayade ba ka jingi kai jonga balang kabayade ba kaktin ublay. Dondru ia ki jingi kai kinriang ki bastang mi nangne nangdai don ki beriu ki ba terwa da ka wepa ka Bible hana ki ong balong ka basisha don ro bon ki kin hun jingi kai ki ba hikai kum wepa ya perna ka jingi kai jong ka balang Katolik but kum juru kat bang alastang ya ka jingi kai syapang bon jait ki pang kamdam me ngalalap las lemba habang alaki kai syapang ka pop hatong ilaban pelapop ngaying kawai ka jingkaran kala kabangala ai bad ngalaki kai ro syapang ki pop ngalaki kai ro syapang ka jingkar dor ban pla havulindo hangdang alalap dongi jingyatainia halor ka jimpala pop havulindo nang da don ke bakeli hangno ngilap ia ke nongerim kabakadau ha ka Bible bangi deben pla ia ki pop havulindo kumda terte don bon ki jingya tainia kabangala yoi yendang alas tang banai jingkran te kane kala pelong yanga but pensngawa yanga bangade ban ki kaya ye ngade ban penshai ye ki kun kristan but wanraru ya ka jim penshai halo kato katne tiliki pang kabanyarap yangi banyada kam dame ki kon samla jong kane ka juk kilong ki ba wad ba kilong ki ba koloiru ban kongu ya ki baro ki ba yusno nang ne nang dai na marbun ki kon samla jongi kilong kum ki sponge ki koloi ban kijit ya ka ba kiyo tengidon kam ban penshai kindiat yeki knamba kindu pension nongrim ha lor ka jingi kai bashisha kane nakane ka daw kala pelong yanga papensngaw yanga banga deban hikai kindiat syapang kabalang bahad kaktin ubalay ko himen ko para ni barong itip kabalang kalong kabalang bashisha leseng ilaban nong kabalang Katolik kalong kabalang bashisha balaseng da uji Yesus Christ badai uji Yesus Christ ula pinte kana bat penskem ia kane ka jingi kai bad bala hiar pateng syaki apostol nagata ka daw ko himen ko para habangi keren syapang kabalang Katolik ni ong kabalang Katolik kalong apostolik kabalang Katolik kalong kaway kalong kabakuit kalong ru kaba salonsa kane kalong ka jinglong siapa ang kabalang Katolik kabang ilayo pediang nadu kapor kelong kina lembaga jingi kai niam to ngi barang itip henre hapedeng kini kaya kabakongsan kalong kabalang Katolik kalong apostolik ya kabang board menda ya kabang ngate menda ya kabang le menda ha kabapediang ya ka Bible badak bapediang ya ka jinglay niyam baper ka bapelong ha kabalang Katolik baro kalagyar pateng lemba ki apostol de ki apostol kila hikayegi de ki apostol kila penbana hangi ya ka ba kila yoyi kila yomar tinakataga daw ko himmen ko para ki shait kot ya kabalang Katolik balang apostolik kane kalong ka ba kongsane ha ka jingehit ka jongi tinakataga daw habang ipuson siya pa ang kabalang Katolik ngide ban snowutu kayeka balang apostolik kabamut
Namar ki apostol kila don rengkat badu Jisu, kila snap yau Jisu, kila yosno yau Jisu, kila yoi yau Jisu, kila yomad yau Jisu, bad kila longka sakina gabinda u Jisu Christ lemba ka jingia lap ka jonki, lemba ka jingim saki jonki. Teko himen ko para nilabanon ubale ula penpau hangi ya ka jingit ka jogu nadu menbarim ubale udang penpau ya ka jingit ka jogu lemba bon rukam teka balang ka layo ya ka dur ka dan lemba ka revelation lemba ka jim penpau ka jogu te habangi karansya panga bible habangi karansya panga tinu balai Katino balay kalalong ka jimpersad jong ubale yangi lemba umensi yang bakui teminda ko himmen ko para ban penshai shushu ya ka ne baro ngakwa ban karen bau Jisu ulalong ka jimpende pura jong ka jimpen pau jong ubale u Jisu Christ ulong ka jimpen pau pura jong ka jingid ka jong obale ladang ipe ha ka shitisha ka Hebrew linnong baningkong dekot ive bad ar ka pule komne ha ki por barim baja ubale ulakran mallakateng bad haki bondrukam haki pa temmen jongi daki nongya tulpa kaddo kadwai hakane ka jog ulakran hangi dawukun la jog yauba ulatung nongyo pateng yakie baro ba dawu ulatau yaka parte te haka bastang haka barim baja ubale ulakran mallaki por lembaki nongya tulupa lembaki pate menjongi kalalong ka jimpen pau ka jongo bale Henry kata ka jimpen pau ka jongo bale kampat long ka bapura kampat long ka bajanai namar omdon mano bayo ya ubale markuma light no Moses ulayola Henry ka jingchanai jong kaneka jimpen pau pura jongo bale kala urlong ha u Jisu Christ u Jisu Christ ulong ka pura jong kaneka jimpen pau ka jong ubale hangi te u Jisu ulalong ubapen pau hangi lempa ka jinglong do jinglong snam te habangi karen u Jisu ulong ka jimpen pau ba pura jongo bale ka eka ba u Jisu pen pau hangi u Jisu pen pau hangi ya ka jingit ka jongo bale u Jisu pen pau hangi syapang ubale upa ya ka jingit ka jongo bale upa ya ka jingmap ka jongo bale upa ya ka jingisene ka jongo bale upa ya ka jinglong ba pura jongo bale upa kapau ha u Jisu Christ kane kalong kabangideben bujing mod kabangistang ya kane ka jingikai nangta ko himmen ko para kumno kane ka jimpen pa pura jong ubale uppa kaba urlong lamba u Jisu Christ kala wan hiar hangi mano bayatu hangi mano bahikai hangi syapang kane ka jimpen pau mano ba ong yangi bau Jisu ulong ukuno bale bau Jisu ulong unong sius pa bau Jisu ulong unong penim mano bayu hangi badeki apostol bala yatu hangi bau Jisu ulong nong penim bad yaung ideben ngeit yaung ideben kongu haba uno buryu ula kongu bad pediang ya Jisu kila yo jimpenim kila yo yaka jinkerku kila yo yaka bor na ubelai upa namar ubelai upa badu Jisu kila yalong kawe yaka bau Jisu hikai kalong
nado ka donor jong oblay upa. Yakabaw Jisu peni kalong ka jinglong jong oblay upa. Tinakataga daw ko himmen ko para habang istang yakane ka jingikai pideben snowuto pideben pusson jili pilaban pule biang yakane ka benda kabanga kadaw yapi naka shiti shakebru kabamot yaka menbaring ublay upa ulahikai henry yaka juk kabamenda kadang ijia lemba ujisu Christ kabahiar pateng syaki apostolik jingikai kawan syangi naki apostol. But lada ngipeit yakane ban snavuto ba de ki apostol ki hikai shapang ujisu ulonga jimpende pura jinka jimpen pao ke chango balay kumno ki apostol ki lalaban hikai nilaban peit naka shiti baningkong jango ia anis linnang baningkong badakat baningkong kapule kumne kata kabalalong na mendang ningkong yakabangila yosngaw yakabangila yo i dalaki kemat yakabangila kemi shinna bat ngila yo twat dakikti lajo kaktiin kajingim kata ngipen bana hapi te ki apostol kila pen bana syapang ujisu ubalam ka jingjanai but ka jimpende pura jong ka jimpen pau jong ubalai ki apostol kumno kila laban hikai kila yosno kila don badu jisu ujisu la hikai yeki da ka shintul ujisu shimla ra kano ka kotreng ka badu ujisu shimla pliya ka bible ban hikai ki henry ka ekaba ujisu hikai kalon da kishintur jomo kila yusno yakaba ula hikai ujisu shimla tarwa haki yaka bible kumta haba ujisu la wan ka hakene ka parte uja ula ra rengkat baduru yaka bible kalalong ka bajya hadi ka ekaba long ka beningkom ya kaktin kalalong do longsna balashong sa badni Emmanuel udon badni Emmanuel ulasarang gad badni Emmanuel kahikayangi Emmanuel baay yaka jingya madia ki apostol kila yosno nangda ka on but kila yoyi dalaki kama kila yoyi yaw Emmanuel kila yoyi yaw nampenim kila yoyi yaka daka shinjong ka jimpen paw ka jongo balay ujisu ulalong ka jimpen pau ka jango balay kila yoyi nangda ka on ngila kami shinna ban ngila yo tawada kati kila yomad ha ka jingem jongki kila laban kataya ujisu te kata ka mod kane kalong kabakendup ya ka census ya ka bor ban snow bor ban yosno bor ban yomad bor ban perka baro kita ke benda jengu beri la urlong haba ujisu wan pau haki apostol takaba mod ki apostol haba ki hikai kim hikai kano ka kana puriskam nagadaga daw haka shiti chongo Paulus bakudula ula karen ngam karen neye ka kana puriskam u Petrus rula namar ni karen ni hikai yakabangila yoi yakabangila yosno yakabangila yomashna yakabangila tawadda kakti como o Thomas ubala yomad yakabor jonga jimmi pat jisuang tawadda kakti yaki ding prek hakakti jonga haki krum jonga kila yomad yakaba ki yomad ki yalam kaba kila stang ben yalam kim shimla ra bat ki bible kim shimla don bible kim shimda don god ban peni ki bru hendra ki kana da ki shindur kila yalam bat da ki shindur kila yalam ki bru kila yosno kila ngeit kila board bat kila long kristan ko himmen ko para kane kalong ka jingstang jongka balang lemba ujisu Christ balakya syaki apostol de hakane ka do ka balang kalastang lemba ka jingyalap bad ka jingyam saki jongki apostol
kabalang kalastang. Te kabamut habaki apostol kila yalam syapang ubele bayim. Kim shimla yalam syapang ubele bayam. Nama kajingim jung Jesus Christ kambat kut hakajingim Henry ula yang saki hakamat ki apostol hakajimi pat kajong. Habaki apostol ladapit paid ya ki kamjongi apostol pinang yusno ayu ki ang ni yalam syapang Jesus Christ yau ba pela peniam Henry ubalami pat. To kabamut ya ka jingialap ya ka pangchong ka jingialap jongki omde syapang ka jingiam Henry kalong syapang ujisu badang im syapang ujisu balamipa ki kren syapang ubale bayim nakataga daw ka jingim kristan kala roy kloy haki spas nemba ningkong baar balai kumda terter namar kilaban pediang syapang ubale bayim Henry ngitip shua ya ujisu don bon ke beriu ke bayalap syapang ubale Henry ya ki blaitau ubale bam don jingim Henry minda habaki apostol kila yalam syapang ubale bayim kala kiberiu kila stang ban bod bat kala urlong ru daki shin teka jingim kristan kala roy kaloy namar ya ka jingyalap jonggi apostol kala bod daki shin daki jingkoy jingkia daki kampela ko himmen ko para kane ka penshai hangi penshisha hangi ujisu ulong ukono balai ulong ubala wan sarengkan patni ulong Emmanuel udang mendaru batni namaru lami pat na kibaya te omdon jinge eye yengi bange kau jisu hakaju kapot ngimdon kamru banwat da way patu bale light na ujisu lese hakini ki pot don ki bri ki bala wan tarwa da kumwei pat ke jingi kai hangi lese don ki bri ki ba wan tarwa hangi da ka way pat ka bible don ki bri ki ba batai start na ka bible omde kumbala yalap ki apostol te kine baro kilaban penkolam ma jingmut yangi kae kabang ide ban lom bas kem haka jinge kabang layo pediang na kabalang katolik kabalang bakuit balang kawe bat balang kabasalon sar kane kade ban long ka tolong jong ka jingim jongi iwei pa iwei ngim don kamban wa shawe ko himmen ko para ngim don kamban nget yano light no ya ka jingi kai ka bawan na kabalang habang nget ha kabalang habang kongo ya ka jingi kai jong kabalang kala assure kala pente kana ya ka jing penim jonga bar jompi rengkat bat ka jingi ka jongi ka jingkongo jongi ya kabalang bat ka jingi kai jongka nginang pinurlong bat penjanai ya ka jingim ka jongi ko himen ko para kane kalongka kamaram jongi apostol bale ujisu ula jidia ki kadarngot ki apostol ula penskem yaki ula kendu yaki ula hikai yaki ula peni yaki ula penyamad yaki ula pensle yaki da ka bor jong omensiam bakuit haka Pentecost menda kala longa kamaram jongi apostol banyalap syapang ukris ubalami pa bat kilale janai yakane ka kam happadengi jing shaban ben happadengi jingale babon jai saudong jongi hakamat ki sim kila yale bat kila yala but kim shimla tiyeng yano ban penskem but pendekana ya ka jingi kai ka jongu kris kabangi opediam lemba ka balang ko himmen ko para ngidon kamban snabuto ki apostol kila penbana kirleng hoy don ki jinge haki don ki jinjar haki but baro ki jinjar baro ki jingsha lebe kala pelong yaki penban ban tur sejingai ban yalap yakaktino balai kila raya kaktino balai kila raya ka kubor babha sha kirleng sha ka parte baro kawe bat ka kubor jong ubale baim kubor jong ukris ubalami pan kila ra kirleng kane kalong ka kubor babha kae ka kubor babha
kubar baba kalong ujisu keris unangsius pa jongi udang im hapadeng jongi kumba kiangel kila omdan shu hapadeng bayam henre udon hapadeng bayim kane kalong ka kubo ngideben wad ya ujisu hapadeng bayim hapadeng bayam dese don kibriyo kiba hikai bakala ngideben kusiar ba na ki suri hakisni lambaro ngideben kusiar ba ya ki suri napadeng ki da kakisni jong ki lambaro don bon ki jingi kai lese habar pat pimsno ma eye pimyoi kano ka jingma haki jingi kai jongki kamda me pi ki kon samla husiarba habapi wat ya ka internet wat nam kongu ya ki jingtarwa na ki internet lese don ki brio ki batarwa ya pi ya ka pisa ka tengka ngatip kaweka website haba kering ya ki brio ngalayos no syapang uwe kina samla balangop hakane kila terwa yawu daki hajar tingga hak daki hajar tingga ba undu bud yakane ba kadwai kila stangban hikai kungwai pa yaki nong mane uksui tinaga taka daw ko himen ko para Piki kimi ki paro pide balong ba syai kadar piki konro pide balong syai kadar kae ka jinge jongi kae ka balang ba shisha jongi but ngide ban wat jingtip namar de lemba ka jingwa jingtip ba shisha ngin sayo ya ka jingkerku wat nom bud ya kino ki jingi kai kinriang kabawan be persya yangi nama baro ka parte ka persyang ban penkolon ya ka jinglong try jong ka balang katolik don bun ki tolong jong ki jing senyo ki ba ap ban penjot ya ka balang katolik tina kata ka daw ni we pai we ni de ban shimdi ya ka kamaram ban yada ya ka balang da ka ba ai ya ka jingi kai ka bashisha ya ka jing shai ka ba shisha knamba ki kunjongi kinum sapret keleng namar ki suri ki ba aptap yaki ko himmen ko para ni don kam ruban duwai nagabinda ki ba halor jongi ni don kam ruban duwai nagabinda ka balang jongi knamba kino ki bor jonga parte kinumla iyaka mausiang ha ka ba utrai ulaseng iyaka balang ko himmen ko para kadbanang yai ikipor ngen sanang hikai shushu syapangkane namar ujisu ula kumno ujisu ula hikai kumno syapanga bala kane kalong kaba kongsan larangi peitno syaka kospa jong Lucas kaba shippo kat Henryu ujisu haka jingi kai jongu yaki apostol syapangki bamnge ujisu hikai kumno ujisu kumne ujisu la halaki senran Lucas shippo kat Henryu jaruba shashkor yapi ushashkor yanga jaruba kendait yapi kendait yanga but jaruba kendait yanga kendait ya utta ubala pa yanga nga karmen bay pidang skauto ike jimmot kabangala ong mini beningong ba ujisu ulongka jimpende pura jonga jimpen pau jongo bale jaruba shashkor yapi shashkor yenga teka kabalang beningong kalastang kumno lemba ka jing shashkor habaki apostol kila lek iala kerlang kibriu kila shashkor bat kila pediang bat kila pan ya ka baptisma naki bat kabalang kala roy ya ki to ki bala kendai ki apta ban penyap yaki jaruba kendai yapi kendai yanga jaruba kendai ya ka jingalam jongi apostol kila kendai ya ujis bat jaruba kendait ya ujisu kendait ya ubala payanga complete revelation ya ubala pen pau ha ka parte ya ujisu ude ubale uppa
habang ikendai yau Jisu, habang im treben shashkor yau Jisu, nangdang ipe saudong jongi, mano bahikai ya ka jingi kai kungwe pat, kai ka badang jia ngikendai yau Jisu, ngikendai yau blai upa, ngikendai ya ka jinglong trai jongi, ya ka jinglong bashisha jongi. Nagadaga daw ko himmen ko para wat num snap ya kino ki jingi kai kabawan terlep ha ka jingim jongi ha kano ka po pide piha banang ban kendai ya ke jingi kai bakala piha banang kendai ya ukris lamle piha ban kendai ya ka buis new jong bammen kabawan be yangi don bon dibri ki kulmar jingmut minda hoi ngila yosngo don ki balang bamhok balang batok kalawan rum ha ka tain jongi don bon ke baro ka badang jia ha ka jingmut jongi nginum don kam ban kusalai ya kata ladangi don ga jinge bashisha hau Jisu Christ kabalahiar pateng lemba ka jingi kai jongi apostol tingide ban long kiba koloi ban shashkor ya ujisu jing shashkor ya kaktin kalong tik kum ka jing shashkor bat ka jim pediang ya ujisu krisa ka jingim ka jongi ko himmen ko para tonginang pen kare nagabenta ban yale ya kane ka tuma persha ya ki jingi kai bakala babunchai kabawan ban tinju pen shoyangi tolong ba koloi ban pule ya kaktino balai tolong ba duai yangaru kadbang stang ya kane ka jingi kai ayu men siam ba kuin unang parasad yanga kramba ngandup laban kran ya ka bashisha happy bang knamba ngandup laban penshai yapi ya ke baro kabante ya ka jinge bat ka jingem jongi ha ka balang bakuin balang katolik bad ublay unkarko yapi baro ha ka bangistang ya kane ka jingi kai tolong ro bakoloi ban share bat ki wai ya kane ka jingi kai pila ban share ya bon ngot knamba kane ka jingi kai kan poisha bon ngot ki brio bakindup tip ya ka jingshisha jong ka balang bat kaktin ublay kotrai Jisu ngis ngongo yame nagabenda ka balang bashisha nagabenda ka jingi ka bamela tesse halo jongi lemba ka balang bakui lemba born ki tolong jonga jingae ka bangiyo pidyang na ka balang karko kardo ko Jisu ya ka balang bakui karko kardo yengi ki bashimenda ya ka ne ka jingi kai knamba ngindup long ki barra ya ka ne ka kubor shaki himmen ki para ki bampat tip ki bampat don jingshai ublay ba don bor baron karko yepi oppa bado kon bado men siyam bakoy amen.